Tang hapok san benai ban kha khon usamla badang khat prasnem yaki siphongot ki kenthai lakno ba we usamla pule badang khat prasnem ka arta ula pan kha khon yaki siphongot ki khna kenthai tang hapok san benai kenthop yaka khon jong kanrat jong uhi bat ka we kanong di jingdi haka jala anambra ki khubor ki tho bala pha ning kong yu ban pule ka kam hapok we mastar Henry hapok lai benai ula pan kha khon yaka khon jong ubos jong uhi bat yaka wei kanong di jingdi Henry kane kala penlong ya u ban sya be no nakakam hikai ya kane ka komisioner ka jala badai page yaki kenthai ka IV Obinabo kala pen pauling ba ka live video haki social media haka sngi baladam ka Obinabo kala ong ba ka jinglong jingman kala nang sniu hadin ba lawan phai silasnong Kalau ong susu ngakwa ban pan jumut nagi pajba namar kane kade ka wei ka balalong palat ya ka bor jonga ya une ukhna samla la pha ban pule ka kam haka arta ka barang khat prasnem bat lai banai ka jing pule kam jong u ula pan kha khon ya ka khon jong kanrat jong u bat ya kanong di jing di la pha yu ban lejbo jing bam ar banai heden kata ula pan kha khon ya ki wei pat ki prangot ki khna kan thei haka snong ka Obinabo kala ongro baka kmi jong te khna kala wan show face jongka ban pentip ya ka te ki jingja katkom ka jing ong jongka ka kmi kala ong ha kano kono kapor bangayu I ka khna kan thei ka bawan sika yeng jongi ha kini kisngi ka donor jonga kan salingo sngoba ngadon kam jingarap ka Obinabo kala ong kane ka kam kalong ka bapalat janga kadau ka bangakwa bagi pajba kenyarap yanga banwanra ya kalat banweng yaka hato kalong ka bakan jamin sim kalaong bakala kaliyo teu khna kumno ula ban pinsu tho yaki khna kan thai ngala kaliyo teu khna ya ka jingle jadu ka baudon kam ha ka bapen ngop yaki khna kan thai ban thia henry ulaya tho yanga bauju tho yaki bau I jaki bat on kwa ban songkrim yaki ha kano kono kapor bau yo ya kaspa Kanai kajing kalong ka bapalat yanga namar ka arta jong teu khna senrang bat kajing bon ki kenthai ki ba armet ki badon kti bat u daina kata kadau bangadon kam jingarap pan penbet ya kata ka Obinabo kam syamla kadau ya ka kerteng jong tau khna ka kemi jong u ne ka snong jong ki henry kala khot ki pajba ban ai jingmut ya ki lat kilenti